Kiba sñiaw ïa ki jingkylla ïa nga. U ong nga sñiawbha pyrshang da lade. Pyrshang u mareh, mynta ngiah shong. Dei phi u sum sait bam dih thiah. Hadien mareh biang, hadien 10 sngi ngan nud ba u ong phi, ngi phi overcome, ngi phi u peh ïa kata ka khlam kaba em hadoh ïa nga ïa phi. Kata ka small example ha, kaba nga khana ïa phi. Ki bneng ki bsiang, ki department ki bapher, kiba ïa ki jingïarap ki batai ïa i, em kam la approach ïa i ba ïoh ïoh i ka permanent relief, to ka temporary relief. Ite daw ne ki kam ka dang ka chin ka celebration i, ne bynta ïa i Behdieñkhlam. Ite daw ar li point ma ka pat phi, kam ki nongshong shnong ïa i Jaintia Hills ïa i bro ki. Sñiawbha man kiba phikir, i ba am tip phi, ka mynret kam man ko, lada i man i ba pyntreh ne ki. Ngai skhem mo kam i ka lad. Khamtam ki waheh ki sian ki dang klam hadien ïa nga. MDC waheh baroh dang ïa ki klam. Ba kam jut ki waheh ki sian. Pan mar na phi. Ngam ïoh klam jubun kyntien. Ïa daw ngam dun beh jingmih te ban thaw. Hynrei ka mynsiem kata ka jingsñiaw em lang ka jingruh phi baroh iwi pa iwi. Ne bynta ïa ka celebration. Ïa u Blai kyrkhu kyrdoh i. Ïa u jop i ïa ka jingthmu ïa i. Ba kam jut leh ïa ba mynret ka ïa i u man ko u miet u bha. Te shisien ïa ka jingïoh khublei. Behdieñkhlam ba shu khublei lang ïa baroh iwi pa iwi, khublei shibun, khublei shi hajar. Khublei shibun sir, wa ka por ïong phi ba da ju por ïa ju kyntien ïong phi, wa ka pyrshah phi ïa ki to pyrshah ïa. Da sñiaw ïa, shibun ïa bynta wa pyrshah ki, ïa bha ïa.